Kenongba Vatican kadonya ki rukom penyat kam ki bala penbet renti bha hamanla ki banta baro kane kekentup ru ha kejing yap jong upop. Haba upop ulayap ubrio banungkong ubadei ban pentip udei ukarmen lengo. Ukarmen lengo jong kabalang Roman udei ukardinal bat ubabadru yaki kam ki bakam kongsan. Udei unong pet yaki jing don jing bat penyat yakaspa kapau jong kenongba Vatican. Dei mauru uban penti kena bat penbena ya gajing yap ka jong upop. Ukarman nengo yang hajan ka met jong upop bat khot lai sien ya ka kerteng jong u. Ukarman nengo ukot ya upop da ka kerteng balapen baptis jong u bat haba upop shim jubab kumta upen bena ba upop ulayam. Omdan kanu gajing wat benya ya ka jing yap jong upop lani ka postmortem ka Vatican kamsha ya kata. Haba ya kesernat jing yap la dep tho, ukarmen nengo Kumno ka kamra ka jong upop ban yada na ka jing sha tu. Hakini kisngi la le kani ban pendep ya ki jing kwa bakhat du jong upop. Nangta ukarmen nengo ulaw ya kasati upop ya ga balakhat kasati jong unong tong do kha. Kiriungit kabalang Katolik kibaya kendu ya upop kido ya kasati jong u kum kadak jong ka jinget. Hadian kani ukarmen nengo ulaw no ekasati ka jong upop da ka bakhap da ka kenja khanshi ya kanela sakhi lang da kiwei pat ki cardinals ka jinglaw no ekasati ka pen ya ka jingkut jong ka jing senchar ka jong upop ya kanela le ro ban yada na ka jing penmi ya ki kat don kam la ne sernot bashthok ya ka jingyap jong upop la pentip nangkong shaki kattu kat ne ki brio kini ki kenthop ya cardinal vicar ubalong ukli ka diocese jong ka Rome udin jong ki cardinal pentip ya ka khubor shakiwei pat ki cardinal ya ambassador jong ka Holy See la pentip hadian kane la pentip saya ki kli nong senchar jong ka perthei ka jinglet ontap ya upop ka de banlong hadian jong ka sngi ka basaw bat ka bahanrio hadian ka jingyam la kumno ya upop balayap la pendan buram khandai sngi lenter upop uperkhat bat penbet hi yela ka jinglet ontap ya hashuwa bo unyap ubu ye ki jingtho ajong ha ukarmen lengo bo unle karukum thong ya upop ubathammai barobor ka julong kumju compare lada upop uyap ni shongthat khatsan sngi hadian ka jingyap ka jong upop ka kunhon jong ki cardinal ki sedang ya ka jingje thamma ya upop ka baki khat ka conclave ya ki cardinal la penshong ya ki hapo ka Sistine Chapel bat sha eki ban mi shabal kane kalong ban pentikna ban omdan kanu ka jingkta ha ka jingjien bat jing yo vote baro ki cardinal hapo ka retta ba praphausnam kila ban vote ha ka jingjiet ya upop ubathammai ha ka sing banungkong jong ka jingjiet ki cardinal ki dan ya kamas nangta ki rungbyang shopo Sistine Chapel ki bam smai ban kongu ya ki an jong ka jingjiet nakabenta cardinal ba unlong upop ude ban yo nakalai benta na ki vote balajien ki cardinal ki beteng ban yakendu mal nakasingi tat hadu bala yo yakane ka vote hadian kawai pakawai ka jingjet ya ki kot vote la thangno katadam na ki kot jingjet bala thang kalong kum kadak ka pentep shaki patba ya ka jingmi na ka jingjet katadam ba yong ka peni ba ki dkhot ki duna na ka bade ban yo ka bade ban long nakalai benta katadam kabali ka yathu balajet ya upop ubathammai